Kene dega Dudarshan MEGHALAYA bani priang sopai pi baro sya katuk bom ta janmit shaman page ki khubor ki babnia ngini pechai ki mat kongsan. Tinjo khatwai snam ka program Mann Ki Baat jong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Anya kendu kasang kinohikai SSA haka hendu terik Risau banyak ran halor ka jing siu tulap ka teachers eligibility test bat jing skam jong ka kam. Bam ken snap ya ki kendon ya da julor ka kali na ka jing kwa kendo pinsan ha pomlum hasurok shilong dauki. Bat penlong ke Balang Presbyterian Bihar ia ka food fest na ka benta ka tayau kerpang ki samla bat jing pen kreasi. Ki khubor ki babnya ka radio program Mann Ki Baat jong Menteri Rang Badu jong kari Narendra Modi kala kenjo khatwai snam menta kasngi ya ka benta ka baning kong do jong ka program Mann Ki Baat la pelait pajba ha ka lai tarik urisau ahajar khatsau ha kasngi rakhe Vijaya Dashami Dangshan Narendra Modi ula ai jingkren ya kari ha ki shispa arphundu tiliki benta jong kani ka program kani kamdei tangka program ha radio Henry kadairu kadak kashin jong ka jingkala ha ka riti dustur bat ka imlang salang kablala banpoi shaman laki kendong kunchrat jong kari Kaman Ki Baat amtang bakala penkela yaki mat terekam syaki jing terekam pajba Henry kala pen iru kumnu kasur jong unong yalam kala banpoi shaman ki benta jong kari Kasanjok MEGHALAYA SSA School Association Central Body hapo kajingalam jong President Jongka uba Aristotle Rembai kalapan bena bakan sakot ia kajingalang pajba haka hendru terik urisau Hamadan Malki kaban sedang nadu ka khatwe bejemen step haka ni kajingalang anya merjingmut kamtam halor kajingdawa ki balaslam jong kasanjok na ka sarkar ki bakentup ia kajing thung kampura kajing penterekam ia karukom siu tulap kababiang bat kajing kentiu tulap ia kinohikai SSA Kidukot kin saya tai sani ru halor ki hukum badang shan jong ka ying bishar bahakli du jong kari kabala kren shai kadar babaro kinohikai ki dayman pendap ya ka teachers eligibility test lani katet Angi pentip syapi paro kinohikai SSA hapo KHASI baca dia bah kasengkan sepelong ya ka general meeting hakan rutrik jong 9 Oktober jong tau senem hapo Madan Malki hakapor karbi bejemen step hakani ka general meeting in sayo banyak keren hakabai dei bat ka jingya lenti jongi i bat ka sarkar alor kimat jingdawa jongi kinohikai SSA Unong Traimon Snobha ubadeiru unong yasai any uba kerlang ksu menta kasngi ula kren halor kimat ki bayade mat ka jingti do yong be any halum Bangla East Giant Hills District kajaka kaba MLA kamaulai uba Bright Star Well marbanyang dangshan ula leit manjurip uba ksu uba ju yasai bonsin persha ya ka jingti do yong be any ula yero MLA kamaulai ublala ban penpau perthai ya kan ka jingja ula ong shu ru hatu kasaring kham scientific coal mining project badang shuklishan kumbalapan penada Menteri Rang Bak Kejela kan ai jingmentoi ni yaki pajba And I am very grateful for the respected MLA from Malai who have taken up these issues on his visit. He highlighted so many issues and whereby the district police chief, in a way, he tried to await the visit made by the legislator. The issues in Lombangla village need to be addressed in a proper way. I do have grievances on behalf of the people of Lombangla village, which I want to highlight to the government. But let's see, it's up to the government whether they want to respond to my to the grievances, which I will be highlighting, I can say.
Kawai ka kali kala julor hadin baki mau kila telun kensan hajan kasnong pomlum kabadon hasurak shlong dauki hasni palai por nyuk ji janmit. Dan bok babarok kinong syong kali kila laj im klemensau ruem nakadau bakila la banmi no nakanika kali hakapor kababiang. Ki themmai khubor kila yathu ba kanika kali kala yai nakanika surak wat hadin balakang yaka namar baki mau kidang yai beteng bantelun na ulum badon hakatika jaka. Ki bor badai khmi kila penpau ya kajing khuslai mensim jongki halor kajing bom ken snap ya ki kendon yada hakabala ai jingmut ikinong lek nongwan bakin yai long ki bahusiar bor ban kiar naka banlej banwan hakapor mit banlej banwan hakapor bajur slap nakadaw bakadon kajing tua kendo man lakapor hakanika jaka. KHASI Society jong kabalang Presbyterian dihar menta kasngi kala pelong ya ka food fest kum shibentan na ka jingrake ya ka youth week but youth Sunday kabalong ru ha ka juk kapor kum ka jing penmi pisa na ka benta kabalang ban pen kre ya ka ribhoi synod conference ha usnam ahaja akunyo ha dihar kani ka food fest kala saki ya ka jingwani shim benta shongshit na ki samla jong kabalang ki longkme bat ki pa riungai jong kabalang ki bala no senyang da ka pen kre bat pen pau perthei ya ki bam ki di tenrai ki ba belai bandi ha kan kasngi kan long gaji amin sim ya ki kun samla ju ka balang ka ba tilayo pania tilang ka bania donate da ka ba ki ai ba ki tiar ki mar ki jaj ka bangila ban penlong ya kini ka proses ka kini ka sni ka banta Uwei umrat Klaus Lo Loris ubala jandu jai masla perthai ula penshap ting hinne ka step hadin ba ula lejrung ha koi ka yeng ha ka snong mauyong lum sintiu ka badon ha West KHASI Hills District ya uni umrat Klau la yo sngo ningkong ha ki benta ba shalor jong ka yeng I triful nong sit bat skola yaw pnyau ha ka por saw bje min step hashwa ba kin yo I ba urung shapo kut yeng kilala ban kem ya uni umrat Klau da ka pa pendon kam da ka jar tong dok ha bat hadin pat kila Tino ya uni umrat Klau syakatanat wildlife. Bam hujan. Ka District Legal Services Authority West KHASI Hills District menta kasni kala rakhe ya ka senior citizens lani kasni buram kerpang jong ki temen ki kru hakaba lapen pau ya ki hok halor ki an ki kanun pat ki scheme baper na ka benta ki temen ki kru ya kani ka program lapen long hayeng dorbar jong ka snong nong thliu hapo Eastern West KHASI Hills District kani ka program ka thmu ban banjor halor ka jinglong bakongsan ban buram bat ban kershan ya ki temen ki kru ban ithu ya ki benta ki bakongsan jongki hak imlang kasalang kum kinong betin lenti ya ki pateng ki bansawan. Kajing pengam ya kablai Durga ha West China Hills District kala long menta kasngi hawa mentudu halenter katba ki jingra ki lakut hinin kasngi ha ki pat ki benta jong gejela ka sabar janin Durga Puja Committee kala dapen bana hashwa ba kajing pengam blai ha West China kan long shisngi hadin kasngi rakhe Gandhi Jayanti da kajing kershan lang jong ki pat nong shong shnong ki jingra ki hashnong jowai ki la yat bet yat renti kabla pen pau ya kamen sim bakerpang jong kajing rakhe Durga Puja. Kum
Shibenta naka Swachhata hi seva campaign hari barok away ka office terekam jong Deputy Commissioner Ripoy District menta kasni kala penlong ya ka program ka bakerpang Hanongpo Shopping Complex ha kani ka program lawan meni Shibenta da UMLA ka Nongpo oba Merrill Bonds im ha kani kasni la sakhi ya bon tali ki jing yakop ki bakenthop ya ka jing yakop draw bat ki ki kam ki balakut no menta da ka jing yakop pule poetry da ki khana school ha kani ka program la sam ya ki khusnam shaki nong job jong ki jing yakop pair bala pelong halor ki phang pedeng jong ka jing khoi jing suba Ki pulit ke Singapore kila IT ya ka kaipot autopsy jong unong ruai na jala Assam ubala klat no dangshan Zubeen Garg shaka High Commission kari India ha Singapore katkum ka kerwo na ki pulit ya ka kaipot autopsy ringkat bat ki jinglap ki jingshem halor ka jingklat no jong u la daban IT no shaki bor kari India katanat Crime Investigation Department ki pulit Assam kala kem no ru ya sangwut ki brio ki ba dei ki para nong tem nong put jong Zubeen Garg ki ba kenthop ru ya Shekhar Jyoti Goswami, but Amrit Prava Mahanta hakasni balang ki pulit Assam kila kem ya Usham Kanu Mahanta ubede unong penlong ya katamasa North East India Festival ha Singapore but ya manager jong Zubeen Garg Siddharth Sharma. Investigation जो प्रोसेस है that is they are doing their own way तो उसके बारे में हम लोगों को तो अभी कमेंट नहीं करना चाहिए और हमको इतना ज्ञान भी नहीं है इसके बारे में we have so let law take its own way और मुझे पूरा विश्वास है हम लोगों का लीगल सिस्टम जो है पूरे न्याय मिलेगी और इन्वेस्टिगेशन जो है बिल्कुल प्रॉपर्ली होगा और जो दोषी है जो भी हुआ उस दिन जो हम लोगों को मतलब whatever we want to know that we will get to know very soon and whoever is if anyone is a culprit then they will be punished very soon. Menteri Katanat Platingka Jangkari kan Nirmala Sitharaman menta kasngi kalapan pau ya ka jingdon kam ban pinkiu ya ka GDP Jangkari dapra na ka shispa ban kot ashakathong jong ka Viksit Bharat haba jingkren ha kasngi play perda ya ka Kautilya Economic Conclave New Delhi ka Sitharaman kala banjur ba kayo ka kot Jangkari kalong ka baklan bat kan yai beteng ru ban khe ban san shu This conclave provides an invaluable opportunity to bring together distinguished economists and policymakers, sharing ideas and engaging in meaningful discussions to solve critical common challenges which most nations face. Is absolutely a responsibility that this gathering cannot shirk away. Mentang ini apa ya kajing long jingman kasum leng atura kajing kriat kalong up South degree Celsius ba kajing shet kalong up pra degree Celsius kajing sengam ka hau kalong prapu ar nak shispa ba kajing hap slap kalong khat saw 0.saw millimeter haba pai pat hanong ba shilong kajing kriat kalong khat pra degree Celsius ba kajing shet kalong ar pu saw degree Celsius kajing sengam ka hau kalong prapu nak shispa ba kajing hap slap kalong ar millimeter kat bah hajo waipat kajing kriat kalong kat pra degree Celsius bat kajing shit kalong 8% degree Celsius kajing sam ka hau kalong prapun riu nak spa bat kajing hap slap kalong pra millimeter kala bandan kajing dum lo bat kajing tit upar that ki babun ki jaka hatura shalong pat jawai shaban poi shikap kut jang katuk kubol ni pe biang sai sin yakimat pengsan
kinjo khatwei snam ka program Man Ki Baat jong menteri rang ba do Narendra Modi. Anya kendo kasang kinohikai SSA akan duduk lebih saw manitran halor ke jenis tulap ke teachers eligibility test pada jenis camp jangka. Ram pen snap ia kekindonnya dah julor terkali nak jumpa kendau kensan apom lum hasuak silang dauki. Bat penlong kabalang Presbyterian Umdiha yang ke food test nak bentak kaya kelpang kisamlang nak jemput kreasi. Di Paulok atau ngilap poin syukur bakut jangka tu pubajing yang tak kejangan harum dari syam yang pilih saya kesini kuplay piparo.